Halaganaw phaisngi ga life hoy trek unaitong arjawsan Katba Khasi Students Union KSU Laban Circle kadang Thmu balik Pynpra Jingtei Beaiñ ki balatei Mahadev Khola Henry ha jingpoi ga union na te jaka ki ladan penman ki bor Pulit ki bal apl pa bani dai ki brio ki besong basa ha te jaka ha jingdan ki Pulit ke union kalayo ban Pynpra tang kattu kan ni Jingtei Beaiñ berkila hab ban sangiano bad hab ban apru ki magister ban poi se te jaka ban yekren halor kani kam Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya